Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini hilong ki khubor bam ta kasni. We urang ba ubla tip kum uba melan simply south news nam karta ula syakem no agi pulit ribhoy berkate ka jing syakem jong u kadai hadin bagi pulit kilayo e ka jing ujon na ki brio ba utay urang ba ula le ben berngem siat brio da ka ba peniru ya ka bistol ka ba ubat bat ba ula berngem ban siat. Kajing syakem uba melan singkli kadai hadian bagi pulit ke pathar kema police station kilayo e kajing ujor lingba kajing tho e kabala ujor da uba tarmal mautho ha kabala kenno bah kamir khat pra turik menta ubnai ha kapor khat wei baji hadu khat ar baji shiteng mien ba uba melan singkli lalit shaying jung uba suntosh marbanyang hashnong khawai jirang ha kabaulara da ka pistol shnahi bad ubla berngem bensian ya uba balwan mautho bad hadin kata ula berngem ru bensiat saya ka kong twilen mautho kabadai ka kiau kurim jong uba suntosh marbanyang kajing syakem uba melan singkli kadai hadin bagi pulit ke patar kma police station kilayo e kajing ujor lingba kajing tho e kabala ujor da uba tarmal mautho ha kabala kenno bah kamir khat pratring mentau benai ha kapor khat wei baji hadu khat ar baji shiteng mit bauba melan singkli ula lechi yung jong ba suntosh marbanyang hashnong khawai jirang ha kabaula ra da ka pistol shnahi bad ubala berngem bansiat yu ba balwan mautho bad hadien kata ula berngem ru bansiat e ka kong twilen mautho ka bade ka kiau kurim jong ba suntosh marbanyang Tangmar yo e gajing ujor no ba tarmal mautho na kaliang gi pulit ribhoy kila shimkhia banto kit ikati ka kam ha ka ba kila kemno yo ba melan singkli bat kurup ru ya ka pistol be an haringkat bat sautli ki kuli Habayate bakati ka jinja ki pulit kila de ban register case hapatar kma police station bat ki balapan hab ya u ha ki kendon 333 351 3 BNSR WSEC 25 1A 1AA 1BA ki badairu kat kumgi kendon tiar siat kajing to okit ka babanya halor kate kajing ja kandang ya chakmat ong katelong kubor na ki pulit riboy